Batisi TV. Lone Rashapi da ka Frank Motors. Ka jaka dekali ka bathamai jong ka Tata Motors. Halat ko ni Shillong. Ringkat baka net foodish. Ordar mapi ninwan ramani hakir dob yeng jongpi. Ki pulit traffic jong kalom ding jeri police station hakasngi balang jong ka khat santare go bana jelleo arajar arpoar hakapor komba saw baje janmet kila rano ya ka wei ka thuk thuk ar shaka kabadan your registration number ML05G2250 kabala sha salat hakawei ka kali beat rongre ya kabala suba bakadei kabadan your number kali nakajella asam katkum gajinga tho jong ki pulit laong bagani ka kali beat rongre kala pet bak na kene jaka hadin kene jingjia hadin ba unongnya jong thuk thuk arshaka ula mensau neki benta jong ki kijat hadin bala sha tanra hakene ka kali ka bala jia ha ka surok ba jaya langsning Shillong dei hakum kene ka por wei rangba ubalawan ya lenti na kene ka surok ula kthong ya kene ka kali bat yo bat hajalu para pon hanrai unongnya jong thuk thuk ubalawan poi ha kene ka jaka ula supan tang ka bai dawai sanspa tengka bat supelait suk yo nongnya jong ka kali kan baya ka thuk thuk la jong shim la lech shim satya na ka jaka bala jia ka jingjia accident na kaliang jong ki pulit ka lom ding jri kila kerpat ya utrai ban wan shim tino ya ka thuk thuk na lom ding jri police station